Sa shisien pat naga liang jong iga Good News TV ni U Blei yapi barok ki bapet ya ga program jong i ha ga step ha ka kyrteng ka jong unong pinim jong U Jisu Khrist ngai ba U Blei ula don kat bat phi ha ga miet compare ha ga Jingiaseng Kynthei K.J.P ki ba phi mat ngai ba phi mat ya ga jing don kat ka jong Blei ba phi lang pat ko ni dang step ya ka ban kin la ga jong jingthia ga jong pi ba na shwa bangin ya ling ba ya ga ski jingpuson ya Ka Ktien ka jong Blei ka long ka bor yang ka long ka jingkersan bor ya ka jinga yelti ka jong i lingba jong kini ka ski gele pet menen ka ski shapang ka jingwan long briu ka jong Jesus Christ na ka incarnation but hakin ka step ru ka kwa ban nang beteng halo jong ka topic ka incarnation na ka jingwan long briu ka jong U Jesus Christ naman ni dot menta ka tayo ka bangin saraki ya ka sngi Christmas ka sngi jong ka jingwan long briu ka jong try but nong penim jong U Jesus Christ but kum ta ha ka ba day but kini ka jingpuson lyngkot ha kini ka step lingba jong kini ka pang ka incarnation lani ka jingwan long briu nga kwa bangin pet ya ka gospel ka jong Mathaios ka linong ka beningkong but ka khot ka ba arpulai ki Ktien ki ba ong kumni Mathaios iwei arpulai hakmi kata ka thei sati kan pun kun kan kharu yo khon bat kin yo khot ye ka kyrteng jong u Emmanuel kabalong habala batai U Blei lem batni kadon kawai ka jingthmu kadi ka jingthmu khana ka baja shisha loong bahaba ki communist kila shimti ya kari China haga snem khat kandai spa sau pu kandai ki babun na ki missionary ki batrei hangti akri China ki haban ni paino shala ki jong ki ri shala ki jong ki yengisem ki jong ki but na yathu aga daga jinja ba arngut na ki missionary ki ba sakut hangta China ki long u Rudolf Boshart but u Arnolis Heyman kini kila shakem but kila shat hebru haga yeng bendi haka along haka bala set iki barabala set iki hangta haka yeng bendi kisni kila yad shakitayo but kitayo kila yad shakibanai kari China kiong bagade kari kabhe but don kibaong bagari China kala jani ringkat hi but kari America haka jinghe jongka but kiong shushu bahagi benta ki basyate jong kari China kita ke northern China ke jingkriat ke long ke bejur hadu kata-kata kamtam haga portalang kini baru arngut ki Rudolf badu Heyman kila don hangta haga yeng bendi habdeng jong ke jingkriat jong ke telang but kila snow thu baru arngut bahagata ke Christmas jong kata ke snem kinom yo banle kben Christmas kumba ki yo banle hakiwei pat kisnem but ban ye don lang ban lagi jong ki baye ngasem ban ye don lang but ki wei pat hagaban ai ye ka jing shakri yo Jesus Christ but ban lekmen haga sni Christmas ka bagi ken mau ye ka jing wan long briu ka jong Jesus Christ kini kila snow tho paro angon ba haga ta snem namar bagi don na yeng bendi hapre ka jing kriat jong ka telang kila snow tho bagi nomla ban yo ban lekmen Christmas haga ta sni wala set lang ye ki haga jo ka kamera ka jo ka sel ki ong Henry hangta haga yeng bendi kimyo banya kren iwei pat msha ya ki begini kren but kini baru arngut kili shong ngapleng ke jingkriat jong ketelang but kat ba kini nge shong hangta kawan ke jing snow kynja kawan ke jing no mynsiem namar ki don tip tang arngut na lor kata wala ki don nge juk ke kamera msha ya ki begini kren but baru arngut kili kan mau ya ki por Christmas ki bela late no hawa ki don lang bat ki bahaya ngesem ki jong ki bat kat no kalong ke jingkben naga benta jong ki u Heyman habdeng jong ke jing snow tumang habdeng jong ke jing snow kynja habdeng jong ke jing snow long marwe ula shim na kita ki skum ke ba ki badan haga ka kamera but ono ula shim kita ki skum ke ba ula penwan da ki dak but ula tho ya ki Ktien Emmanuel
Emmanuel, Emmanuel. Ban ulah penuan da kita kiskum keba daki kita ki alfabet kita ki dak ban pule Emmanuel. Ban baru arngut haba ulah tho kumta ban haba ulah penuan dur da kita kiskum keba. Namar omsha yaki ban ekren baru arngut kila syupo samrki. Lapan dap yaki da jing snow command. Bawa dapdeng jong kita jing kriat jong kita lang. Wa dapdeng jong kita jing mynsiem ke bakidan. Wa dapdeng jong kita jinge ke bakidan kitip. Baga Christmas ke pengen mau yaki. Ya ke jing wan long brio ke jong Emmanuel. U Blei lembat ni bat deng na tagada babaru argut kila po samrki. Ngakwa pan ong yiniru. Habang ngin siyo ban ken mau ya ke sngi Christmas. Ay bangin ken mau bagai diga sngi jong gajing wan long brio kaba Mathaios utho agen diga gospel gajogu hagalenong gabaningkong gadkot kaba arfulai hagaba ong ken ya kot ya ke kyrteng jogu Emmanuel kaba long habala patay U Blei lembangi ngakwa man bergen mau ya ngabat ya pi baga Christmas kani ke sngi kabangi ken mau ya gajing wan long brio kajong Emmanuel kini baru argut kile po samrki namar kitip U Jisu ubalawan ban long brio ke sngi Christmas udi Emmanuel U Blei uba don lembat ki u don lem hangta haga sel haga along haga yeng bendi haga beleset yaki u don ringkat bat ki namar udi Emmanuel U Blei lembat ni compare ki egi Jingiaseng ki jongpi compare ki egi jingia kendu ki jongpi. Let's say hagen ke step up pipek yang ke program pila bana na play jing snow long marway pila bana na play jing snow no mynsiem. Let's say hagen ke step up pipek yang ke program la ban don na play jongpi ki bana na play jong ke jingtiapang. Kam pi snow ba pinum la ban yo ban ne kmen yang ke Christmas ko ba pi ju yo agis lembar. Let's say la ban don na play jongpi hagen ke step ki ba pek yang ke program ki jongi ki bana na play jong ki Jingiaseng ki jingia kendu jong ki jingja ki ba snow si aga jingim jongpi. People kat bapinumla banyole kemen Christmas go bapijuyo agis nembaro. Ngakwa ban bergen mau ya pi compare ki igi Jingiaseng jongpi. Compare ki igi jingia kendu jongpi. Ke Christmas ka bergen mau yangi bangi don yo Emmanuel U Blei uba don lembat ni. U don ringkat bat pi haga di kepor. Haba pi don aga jingtiapang don ringkat bat pi. Haba pi don marway hapreng ke jing snow si hapreng ke jing no mynsiem u ni u Emmanuel u don senda jongpi. Bat u don lembat pi. Udah U Blei lembat ni. Ubadan bat ni ke bon jaga jingkeman, ubadan bat ni ke bon jaga jing snowsi, ubadan bat ni ke bon jaga jing no mynsiem, ubadan bat ni ke bon jaga jing snow long parway. Ke Christmas ke bergen mau yang ni. Yang ni U Emmanuel, U Blei, ubalong lembat ni. Ubanok meno yang ni. Henry ubanya long ringkat lembat ni. Hadu ke mawai jong ni ke pertai. Uni U Blei unom eno ipi. Uni don ringkat bat pi. Hagan nu ke Jingiaseng ke jingia kendu ke jong pi. U Blei kurku. Nakabenta jongi hagen ke por ling bagen ke jing shashkor jongi hagen ke Ktien ke jong Blei ke ben ke mau ini bangidon U Blei ubalong Emmanuel uba arajar slem benchwa ulawan ban long brio shagen ke berthei ngakwa banduai kerpang nakabenta jong pi hagen ke step kibala ban ben ke jing pang ke jing shitom kibala ban ben ke jing no mynsiem banduai kerpang nakabenta jong pi ban ngadon ke jingai U Blei unom ino hendai undon ringkat bat pi hangno hagam pi bidon tingin pendem haga jing duai. Au Blei bok pa jongi ubahab neng. Ke jingo ke buram bat ke jingero ni ai tang syame ko kenrak piyin. U Blei ubala baro. Bat U Blei ubam dan kenu ke bamla bat me ko kenrak piyin. Gawan ke ke step bat ai ngo ya me namar ke Ktien ke jong me. Ka bam ben ke mau yangi bam arajar snem menchwa. Melawan ban long brio sya ke perthei. Bat melo ongru bakin khot ke kyrteng jong me U Emmanuel U Blei lembat ni. Namar melong U Blei bam ju ino ubay don ringkat lembat ni. Yarap yangi bakin ke Christmas kan ben ke mau yangi. Bagi don yami U Emmanuel U Blei ubay don ringkat ban ni. Compare ki ke Jingiaseng, compare ki ke jingia kendu ki jongi. Henry try yarap yangi bangi ngila ban ya
ringkat lembat me hagani ke jingat genti ke jingim jongi la benda na preng jongi ki bapet ya ke program go try la benda na preng jongi ki benda preng ke jing pang ke jing shitom ki benda na preng jongi jing snow long marway jongi jingim ki benda na preng jing snow si na mar ke jing ja ke jing shem ke jing kendo ke jingim jongi henry ya rap ki go try be ki la ban snow thu bagi dan ya meu Emmanuel U Blei balong lembat ki U Blei wanom ino ki U Blei wanya ringkat bat ki badu ban ye dan senda jongi ki por baro ye shem bat ki hagi jaga ki bagi ki dan kira benda ke jing tiapang kira benda ke jing snow long marway ke jing snow long kynja kira benda ke no ke jing shem try ye rap ki la ki yo snow ye ke kubor ke step bakin tip go try be ye ba me melong Emmanuel bakin yo maru ye me hagi jingim ke jongi go try be ye jonga kira bagi la ban yo ye ke jing ngai wa da bring ke jing snow kynja kin yo ye ke jing tengan wa da bring ke jing snow si kin mat ye ke bor ke jing don rekat ke jomi wa da bring ke jing pang ke jing shitom ke joki ni aingo ye me go kin rat be ye na mangi tip ba melong U Blei was ngap u snow u ba sha shgori ke jing duai ke jing khat kar pat ke jomi na bagi ni ban ke kyrteng ke jamu Jesus Christ belong jo mene meta but shadu ki arta ba ki bo bang je ko tru amen Jomlin kurku ye bi baro ki ba pet ye ke program ha ke kyrteng ke jong nong penim jong U Jesus Christ amen